Wat hadin bagi kam cungo kai perthai kilahap ban khang nakadaw ka jing khangdam ya ka jala bade kari India hi borok kawai in rei kibor pnia joga Elephant Falls tat hadu menta kidang ya Bteng ban Siew Tulop ki Nongtrei bat kularu bakinai Bteng ban Siew wat hadu kini gibnai ke bedang wan ru haba karen bor regional secretary jong ka Sansinong Youth Welfare Organization ka kanhon ka bapnia ya ka te ka jaka cungo kai perthai uba Lionel Nongkla ulo ong banadu baki simti ya ka te ka jaka cungo kai kilabu bat panab lupa lani kenshow khendiat ya ka pisa khnang bakini yo ban penon kam nakabenta kinu kijingnon kam bekerja. Kembali dai berka kam jengok kai perthai nadu men simsnam dai kala dan tu kejing khi jungka CAB nangta hadin baka parlimen kala pas ya ka CAB kala long CAA bar hadin ko tu kala dan kejing khi ILP kawan satu ka jing penyap ha isyamati kawan ka curfew kawan sekali ka lockdown menta ti ha kembali dai berka jingyo ka jingmi nakani ka kam jungai pathai ka lakta bhai ka seng ka jungi ha ka ba ngimla shu banong ban le ik kam ki ba ngila bu lupa ka ba ngila mang lupa nak bentau snem kum bang jule ha ki snem ki bala let ti ha ka ba dei bat ka tulop iki staff namar kum bang nadu bangila shimti hi kani ka la don ka rai ke bangila shim da ka general body meeting ba kali bandan ka reserve fund ka bangin safe na ka banta ki staff ki jongi ki ba dan hangni ki ba perform duty hangni man ka singi ti ya ka ba manta hi ngidang safe tulop na ka reserve fund ka bangila dan pa hadu anu trai kala ban kesan kani ka reserve fund lada kani ka maksudku ba kani ka ni khlam kampat kut manta kadang isampor kai di hadu anu pila ban safe hadu anu senam nang la ban safe da haka jing hak bai ba jing Siew ya ka tulop iki ni ki staff ki jungi ngila khat ka join meeting happening jungi ka seng mat ki staff ki jungi mat ngila sim dak bai ka rai ka ba ngin Siew ya ka tulop jungi ka balong flat rate namar hakini ki stem ka rai ni Siew kat kum ka seniority bat mentang ngila sim dak bai ka rai ka bangin Siew flat rate iki bat hak bai dei bat ka jing Siew jungi ngila hi ban sustain na ka benta asna dan tu ka dong ki staff hidan ba ka ki staff hidan ar pusawngon ha ki direct employee jungi kan sibla ni ka jing Siew tulap kan ka nang kalian ka sengkap pelot mantap ban Siew tulap ha ka shuwa kan ni ka lockdown ka ba kadang biang ni ka kam jungai perthai ki ngilot kuma lai lak sibna ti hadin ba kadan kan ni ka lockdown pa ngi lai sim kamo angi pi mane bang sim ni ka rai kamot ni pelot silak sibna ti kan ni ka jing Siew kan kadika rai ka jungki ka ba kalong ngin krang mingin la man sustain ni ki kadika jing rai lang bangin Siew silak na ha ka jaka jong rai lang in Siew no tang silak wa bobot menta kalong bakini ki staff ki shobe hiya kalong kim one tray ni ki one tray ngidan na ka rotation namar ba ngimla phi ban su e ya kani ka Elephant Falls namar kidan ki property ki assets ki jongka tingi hap hi ban wan duty shani man na kasni wat hadin ba ka sarkar ka penjiri ka curfew ngilaya ka special promotion na government ngi hap ban wan shani ya ke na bantaban bai ban kmi ya kani tang mangibu tang saungun kalong ka rotation tikamut ki wan sisin sitayo pi na ka sarkar wat ha ka por ka ba dangbiang ka porthai ru ngimju khamyo jingrap ni sarkar ti khamtam ni hani ko lockdown ti ngin haban ya consult bagi berka tourism department la kala ne na ba kumbai ngalap create a website ba ngin hab ban register kini tourist spot boro hait ti ka song ha government la ka government kala ban ai tang kum ka incentive tang kum ka remuneration ban yarap dam kini ki staff jung ni kan ha shibo tingi kermen no sarkar kan pedlam kum ka pedlam ni ki wei kinang belaru ti kini ki staff ki jungi om tang ki staff jungi wat kini kinang song dukan ru kala akta bi ti lada ka sarkar kala ang trai kan dei ka jing kerku ka bakraw nak benta ki staff ki jungi bat kini ki nong sham dukan ki badan hang nang ki kolom ni bat ki staff bat kini ki nong sham dukan ka nong trai ki ba imjan nak kerja terus pak ki ba imjan kan ni te kala kum machi spa tali ki long ye kamut kala involved ya ka direct employment ba ki indirect employment ka na kan ni ka pi ha ka bakut hingin haban la ngi haban im hi baruni virus
nomor ba uni virus un ngem nomla ban ong ba enkut na tang hadin si banai na hadin arbona lada kani ka jingpang ka yaine kum ni tikumut ngihap ban im hi virus kalong ba ngihap hi bangi ki bri kumno bangin pikir hi ka ko khia la jong mentala da ki staff itu nang ni ki perform duty nang ni hap ban nong perking ban bot ya ki renti ya ki protokol ki labut sarkar ki nong wan jung kai ro kin hap ban bot perking ti kalong kan hap ban ya chakmat hingin namla ban ong ba tang da ka jing don jung ni virus kan ke ekonomi jung ka state ke ekonomi jung kan herno tin hap ban long well nong hap long well awe hap ban long nong ngum ngin hap ban ngin hap ban long ka ding ka challenge ka im jung ipi hap ban long ready ban face ki challenges ki bawan ka ni ka slap por thai ki jung tin namla ban tang nam tau ni virus ngin hap ban syang no hi ngin hap ban rei long ba ngin hap ban ya chakman hak ringkat ber ka jing pikir ya ka ka khia ka jung ringkat ro ka tourism ko di ban ya chakman Hakju por lo ong ba kum ka kan hun kin sem jing e ban Bteng ye ki kamle isnei mentau snem kata ban prisna yeng ne aji rap ski school namar kam dan satya ka no ka jingmi na ka te ka chaka chungo kai perthai hak bai dei ba kata ti mentang la sange namar ba habang ngimyo ka mai ngimyo ka ji ngin penut na namar ba kan reserve ka bangin don kalong bai tik na mata ka tulop jenggi staff ti hakabai dei begani ka jingjiak ba kumni ka jingdo nong kalong ka ba khraw na mata ki pat nong song snong kembang jule manos nem ju pun sna yeng bodok ju arab iki school ju arab iki balang ju arab iki snong ki thau iki sports club ki pair henry mentangin nam la shu bande kata ki jingdo nong ka ba khraw ka dei ka imlang ka salang hi pro ka wei nakani ka lokno